Mame atrai membership ting ban bu ya kamen sim hasenda jong keryat ke syirkai wa penlong ya ka ban ship ting ban dap da ke jing sir henrei nangta me khotpat ya ka berwan pai shame gede ke we na ki diary jong ka sister Faustina bat ni pule ke ka diary Divine Mercy in My Soul ka kot hakaba ki la lumlang ya kini ki diary jong ka ni ka sister Faustina ya ka ba la ong ya ka ba uji su la perlong ya ka kum ka secretary jong ka Divine Mercy ni na pule naka ne ka God Divine Mercy in My Soul but ni pet ya ka diary jong ka sister Faustina sispa new hadu sispa kadway ingin ya kawai din kawai ingin ya pule kepasis pak nyo kala thok kumne ablay jonga ngelatip bang amlong nakane ka pertai mame atrai melate ya kane ka jing sngau thu ka bajiliu hakaman sim ka jonga ka jinglong siteli jonga kalong kambun bat ka beneng ban ya bat ka pertai wadla ngamle sting setia yaki kamram jonga cispa pra hakitu kipor ngamdon director ban yalam ya kamen sim yang niang paling yang spiritual director bayalam kumno ban im hakajing im men sim ngamdon kano kajing yalam ru ngakarpad yo try henrei syam la ai yanga ya u director uji suhi ulaong ulalong unong hikai jonga nadu kisngi bangadangrit hadu menta ula senran yanga lengba kiri klau bat lengba baro kicingma ngayo isai batang ublei marwei ubala banyalam yanga lengba kine kicingma kibakrau klem da sya penmong ya kamen sim jonga henrei da kaba pene yaka kaba kuj pat kaba job ya baro kicing wat la kilong kiba krau shisha henrei hadin kata utrai ula ayanga ya u director dari sispa kendai hadin kini kijing jenjar kamen sim ka syam yelade ha kijing long kaba kuj bha ha kamen sim bat kaba jan bha bat ublei henrei ngadeiru ban ong bahakini kijing jenjar men sim kajan bat ublei henrei kamat la kajing yo i jo kamen sim kangam ha kajing dum bat wat la ublei ujan tam ban ya kano kapor sya kamen sim ke ba jenjar henrei kajing ya per barok kalong hakane ba kamtip ya kane kamen sim kapan benar sisya ba omtang ba ublei la ino yaka henrei ba kalalong ke benta jong kejing isi jong u katno kalong ke bakia kane kejing pang haki kmat jong kamen sim haba syakta da kejing syai blei kamen sim ka ong ba kane kejing syai kamdon setia watla dei namar ba kane kejing syai blei ka krau palat adu ba kamat la henrei wat hapdeng kine barok hadin ngalanang tip pau blei ujan tam syakaman sim ha kine kipor ban ya kiweipat namar bakamla ban sya ya kine kijing tenju tang da kijing arab jong kijing ke ba kumba julong ordinary graces kemut kabor bom jukut jong blei bat ke jing ai ke bakar pang ke dei bantrei hangne namar lom kumta kamen sim kanom la ban sya wat ya ke jing yakun ke paning kong dari sispa sipo kala tok a no hikai blei ke ai ke bajia kamen sim jonga ke dei tang ke kam jong me mame atrai
mem siap ting ban bu ya ka men sim hasan da jong karyat ka ba shirkai ka ba penlong ya ka ban siap ting bat ban dap da ka jing sir henry nang ta me khot pat ya ka ban wan pai shame kini kidei kiching me ya bom la ban sngo thu jong me sahaka dari si spa san pu si spa khatway kala tho haba hapedeng kini kijing jenjar bahapo nga persang ban keno yala de ha kijing plapop watang ya kijing bakala kibarit tam ulang do ula lengo bangam siam lale ya kipop kibakam kraw pat ula ong hanga lada pilong kebayaine hadu kata hau blay hapedeng kini kijing syak sitom kenehi kapen si hanga bau blay udang kersan ya pi sister da kijing ke bakerpang pat kalong ke babha ba pim sing thu ya kane kalong ke baphala Henry bagi nong singa pla kim la satya ban singo thu yanga lani ban penjam men sim yanga hakini ki benta hadu ba ngalai kendu ya o father Andras pat hadin pat ya o father Sopoko tikini ki dei ki lai soteli ki kini ki diary jongkane ka sister Faustina ngangit ngapat ngakermen kilong ki bayarap Ipule ya kini ki diary ha kar takar komba lengba kacing pule ya kini ki diary kalau nguruk ke ban ketik ya kacing ya diamond same jungi bat uplay bat kumno ngi lasak sitom na em ha ka ban penlej jumut ha kacing ya day ke becanai jungi bat uplay lahato ngi ale na em kum kene ka sister penlong berbor ke briu ke pekoi Balong berbor ke briu ke balait na kijing bom kuj bet ke pop. Di kene kedai ka jing petin leti yangi. Habangi pej bengi pule ya ke jing im jong kiru kuj ki bala job ya kane ke pertai. Ka dei ke jing aiman sem yangi ru ban but ya kan uksa ke jongki. Hoi ngimla ban syuteneng ya ke jing im jongki henrei bangin pej ya kajing im jungki katno ki lakban penlong kata kajing adai ke bakui bet la ujong ublei kan penlong yang iru iwei pe iwei ban wahat ya kan kajing adai ke bejanai tak pangi weng ya kino berkhoi ki bom yarap yangi bangin dubio sengeu ya ublei bangin dubio ya ki badai ki jong ublei tin markata to ngin yai perto ya kum kini ki briu ki badaya lek sitom sisa ban pen sengau bhayo blei ki badaya lek sitom sisa ban long ki bakui tingiru ngilong kita ya ki bala syakot ban long ki bakui tolong ki bakui nabau kupa benang junga ulong bakui wang jisu kene kede jing khot yang iwe pe iwe ban long ki bakui dia samlem kini ki video kepada jongkan dekat series Divine Mercy in My Soul. But ba ki parlok ki jongpi kila pan yo jimun toy tak ba pi pa ya kini ki video. Pila rupan Krisyan ya kan ke channel tak ba pi like ka website amenfaithful.com/support-us te hang tu hinsa sheme ka page hang tu pila ban pa ba ka tu but kadeka tax deductible donation par pipa lada cubu pipa arpotengka mungkin saot ya tax te na omday na pi ande kan saot dia ka kaban poi sanga kan sa poi duna te kadeka jingkershan ya kaneka channel ban pen priang ya ki babha ba ki ban yalam syaka jinga day baru blay badru pila ban ya sam ya kiwei takadur but nakapantakane nga aingo ya ki nyongut ki bala kalong ki member jongkane ka channel Amen Faithful Andrew channel YouTube channel
but to play un kerkui ya ke jing kersan ke jong pi và pi ki nyawut but un kerkui ya ke jing kasem jong pi ki kam ki duk jong pi but to ai ba ke jing sup jong u ke jing it ke jong u ke ne berbor bat pi but ki turu ki bansa kalalong ki member jong ke channel to ublei un kerkui ya piru but pi ki ba chu sngap pi ki ba chu samru ublei un kerkui ya pi la pi sam ni kum kini ki jat video pi long i wei i no ya lap. Di tu try undon rengkat pat ngi wei pe wei kublei sibun.